cái thông trong này cái video cái lòng ban ye thôi phi ye cái chính trem và cái chính shirk hay trong cái niệm kalau penjot yo khôn mình rêu để cái chính jot cái bạc rau namar cái niệm cái đơn cái chính pat chính apra hay yang xem chỉ khôn chỉ chỉ kurem lada pambut inga lelei lada phim ya bot inga lelei don ubri ubam julet jing seng mano se jing em pro se jing em julet jing seng ki khôn ju upat ki le jing seng tang bom dei se ka tu ka kan hon jo ka don ka jing ka don ka thmak tin hayang sem ka bom la batai chu uron bom uba pudung hayang sem mjule jing sem mano tang ba ka niam te upong da ka niam na khle ka jat ju tho yo blay ju tho yo jisu shu tho tai ka niam namar bala khai udu ka niam la pan he udu ka niam pan namar da ka niam la de ki wa lap yo jisu ki we ki mana yo jisu ki lap yo ko molong ki priang yo jisu da no ngam khuslai ya ka ta nga khuslai ka ba khuslai de ka niam jonga ka niam ka pan mat la yo briu bat ka pan yap ye ka jing tip lem và cái niệm cái là phân nhập như cái dính snow trong rìu cái niệm cái là phân độ như cái logic này cái giá bình của rìu long logical show tang namar ba cái đây cái này cái niệm cho nghe compare là cái long logical cái nó trong phi tang ba cái này cái đây cái trong nghe tiếp yo jing im nam yo jing im này ngam tiếp cái ta tăng ba ban e ban klet ye ne niam jonga kalong kumbang klim yo kurim ke kurim jonga kat hadu ba ki khot ki pendan kam ini ke contain ke terminology klim niam chisin ba phila mi ne niam phila klim niam kam don ke bible ke ne contain ngi shu thau pra mangi bat ngila penrung khle jong upaj ba baru upaj ba ula sedang ngej ula yang ngej baru banong ci sin ba ngala mi na gane ga niam ko ngala klim niam bat om tangata ka ba shirkhe shu de gane ci sin ba ngala mi na gane ga niam ci sin mala klim niam umdon jing map show my goodness don lay gibriu na mar ba phong ba sap da ga niam na khle ka jat ki ong ban ga ba klim niam dang la ka ba klim ni ka kurim pi in em jing mat la ka ba shirkai hadu kata ban ka ba klim niam dang la ka ba klim kurim mamai kaniam kala penpra haying sem ba ka jing pra kalong ka ba shirkai ngam ong ba pin ya mi niam ngam ong ba ngin ya mi niam na khlam ong ba ngin mi niam mas ong im de logic sedang memperkat na kren chi to ki briu ki bom sngo thau ye ktinu blai henry ya kan niam pat thik pathik na kan niam dom ju fail ngam tip la nga fail na em jisu ngam tip la nga fail na em ktinu blai tang ba kan niam te kum ne ka kayalam kum ne de malong don kini am perthai bom de niam kristan ge de ki wei pat jai niam la de pi bo jinkli ye kan niam jongki la da shubum ta nga de nagata kan niam la nga a jinkli chapang ni kan niam jonga ngale chegi no ilam jong niam jonga ong la da kan long kum ta te hato kan long kum no mo kino nga phimla ban kli jinkli chapang ni kan niam namar kan ne kan niam de blai babo
don bala ban keli boleh kadon ganiam berthai ke bomdai ganiam Kristen ki ba ong phimla ban keli jing keli ya ganiam jongi lakhai ping ne ganiam wat keli jing keli kapan abnormal ya ki beriu kam pelong logical show kam sya ya ki beriu bakin long logical kam sya ya ki beriu bakin perkhat degania ganiam kala penduk ia ka logic ka penyap ia ka logic naga jabing jong beriu kam sya bu long logical padu riu niam bon sen hi kham long logical show laude kaniam Kristen ne kaniam gono ha prathai kim kham long logical show namar la tap yang ngi dengan niam ngim isu daga logic ngim im show daga logic